Saubnai haga jingya lenti ban up ya ka kular jonga sorkar jela kataban penbahano ya ka surok nongpo umden Sonapur kabaga jingsnio jonga surok kala pelongru ya ka wai ka longkumi ban mi syakmat ban yakhi da ka basong syak tangan shitayo tam hanong ba shalong haka laipo tarik upnai risau arajar rupsau lala ban yo lum jingtep baga sorkar India kala dep ban mang pisah ka baidai bat katega surok ban marmot ya katega surok kamdai tang ka jingang nuot jong ka wai ka longkumi hinrei ru jong ki pat ba namar de kisnem kila shu apsa ya ka jungkular jong ka sorkar jela kentup ru jong MLA ka nongpo uba Meral Bonds im deha ka laipo tarik urisau arajar rupsau ha kapor baka kenhon ushulong bil kala budien ya ka website ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana PMGSY lalap bakala dan gajing mang pisah ka baidai baka surok ka banadu umden bat ka banya ling bagi shnong ki basya ka than marman ban mi pat cha Sonapur bat kumju habernihat ya ka bala tho ba ya ka sanction letter ru ladap ban pendat lang kumta ban shai lor ka ni na ka liang shlong bel ula pha ka kunwon ka banari boy district ban leitwat jingtep na ko office executive engineer Pildi Roads Nongpo division ka badan Nongpo ya ka bala yo ban ya kendo baduba emperbot ya ka ba mauru ula pentikna hendrei klem da kwa pat ban kren ka kamera Katkum ka jingmang pisa kumbala terwa da ka sorkar jela ketika surok PMGSY ka ban longkum ka intermediate lane ka ban sedang na umden ka bayat ling ba kishnong ki basya ka than marman ban mi pat cha Sonapur ba kumju ha bernihat kan longkum ba laipu pra point henriu kilometer ha ka jingmang pisa ka bakot hadu saupunyo point arpho klur tingka ka tan na central but state chair nakaliang ka kenhon usulong mil ka badan ha shillong kala letru panya kendo yuba Andrew Umdor ubadiu Chief Engineer ka PMGSY ka ba mauru labatay syai baraba kelipat ya ka surok ka ba arpho kilometer nalat yomulong hadu umden nakaliang uni officer la pentep ba ya ka tega surok pentre naka North East Special Infrastructure Development Scheme NESIDS halor ka surok PMGSY na umden nakaliang officer ka PMGSY laong bahadien balayo ya ka jingmang pisa mentaki kam kelaya syakmat barhau benai kela lingkot jong senam arjar rapsan katanat kan selak ban khot tender no ya ka tega jingsna ya ka surok ha ka baidai ba ka surok ka ban mang pisa lingba ka NESIDS la persyang menwat jingtep na ka office jaka North Eastern Council kabadan hanong ba shalong henry umshim la yo ikendu bala shio lum jingtep na ka telong kubor baga jingslem ka day badang up ban yo ka clearance na ka tanat forest barlaong mamaryo pidang ya kata ka clearance kiru klem da penslem kila ban penstet ka kam bat ka jingmang pisa kan kot adu sanpo klur tingka amar bagani ka surok nongpo umden Sonapur ka long kamat yakren hadu menta kadai na ka jingmi syakmat ka kong bindas im ka badi ka nongsong shnong jong ka shnong maulong na ka than umden kumtau shilong mil wa lej bani kendu yaka bara ka jing ekran kalapen paw ka jing sokmen ka bakraw da ka ba ongru ban nalor kani ka surok na umden ka badap ban penmang lingba na ka PMGSY ka kermen ru ba ka sorkar jela kan pendep no khamkloy ka badangsa ru ka tanadu yomulong nongpo hadu umden kumba ka sorkar kala kular ka sngi ba kala sangye ya ka jing ki syak tangan ka jongka ngana kaliang ka jonga nga pentip syapi baro kitu kiba lawan ban keli nga ki lawan ban fun nga haki por baro haki ne ki sekendiat sni ngasnyo ban pentip syapi ba kala urlong ngala yo iya ka list haka kti ke jonga haka ne gasni haka ba ka sorkar hi kala de ban sanction ya ka PMGSY ka bana umden kabayat na belkuri marman kuliah danral terter syadu syaberni ngasngu tenat ban pendip syapi ya kane ka kubor ha kane kasni ha ka bangi kum kipat ba nong syong shnong la bun snem ngi khmi lenti ban yo ya kisurang hindrei ha kane kasni ngap pendip syapi banakaliang jong ka sorkar kalam pensngap ya ka jingdawa jongi kum kinong syong shnong jong ka than umden ka jongi hibaro ka wei ban nga airu ka jeng kublay ka bakerpang ya ka sorkar mo ka bala pensngaw ka bala pensngap ka bala kloy ban ai wud ban tre ya kene ka kam ban penyo ya kine ki jing dawa jungi kum ka than bat ka dong jungi khamtam nei na ka banta jung phi ki paj ba ki balong ki nong krisyan ki jonga ha ka por ka banga ngalej ban pelong ya ka jisat thangan na shilong pilawan ban ai ka jing krisyan ka barat ba ya nga kisni ki nong kapor ka jong phi ka ba philawan ban ai ka jing krisyan yang nga kam dei tang ka jing shitom ka jonga ka dei ka jing shitom lang bat ka jing thang lang ka jongi ya unyau suram
Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon Kashab plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.